Kublai ya pi barok ki para vlog prajor ki ba pin yo I la ne pyo so yang aleng ba kane ka channel ka jonga ngade iba banesta kharpor ba ngade ubre ubomi I ai te bon api ba tip yang aru te ba di ti bang tip kila ban tip ya ka jing im ka jonga kne soi leng ba kane ka channel ka jonga te kane ka por nga skwa ban sim ya kala kal ti ban pasat jing mut lem sapi ki para snong par thau lengba ka jing suthu jonga bat ka jing sem ka jonga ba kumdu ngala ban le e panjarap lem ya em lang salang jongi te hakane clip man na sukwa ban aya kata ka jing shai ba kata ka jing suthu sapi baro hakabade bat mangi ki brio ki barang ki jing duna hi khot met repair lai ki bom I beruna ka jing gejat ki skor ne ki jabeng Wat ki kue de ke duna. Te haka jing ya leti jonga kum u bom I ngaju sem ba ka imlang salang kla suthu ba kla sibun ha phang jongi. Ba kla suthu yangi ba ngilong kum kita gibri ki ba supernatural. Tana kita gibri ki bala dan kata ka bor ba phla. Ka bom nyade shu ku bat ki we pat ki ba don kham don ki jing duna ki khon te kane kalong ka ek ba bakla ba pin suthu yangi hakata karukom naga ba pi suthu kumta bun sin la phila quality pa yangi ban em na kumai ka jing em kumba pi quality ba pi quality shu bangin em kum kiwe pat kum parlong jang phi te na ta kada nga super pat ya phi ba pin su sem ya kane kala kam ti ban sangat ya kane ka jing ajing mo janga kum ubriu ba sem bala em kane ka jing em kum ubriu bom I la ubriu bra kata ka jili jong ki bom dan ki badan jing duna ka khotmat te daga ba phi ya don pulut por khilek kan soi la ban yo ka jing shai bat la ba phi yo ka jing shai tin yo ru kata ka jing suthu kum no ba yin ya ka tiu ye we te gan pen shai khet phang kane ka jing e ka bang ni kum ki bom yo I la ne ki we ki duna ki shem man kata kalong bul sin yang ni la ken ba kumbo ngamani sakhmat ba ilong kita ki bri ba phla la ne ki ba la kubo song nuksana bangila jan e ba bur ki ba ya suthu bangila dom ki bri ba jan e ba bulai de ba ki bul se ba pi suthu bangila ki bri ba don ba bulai nginum hap syu ha ka pop ka sang nane nginum hap syu ki bakla kum ki bri kum ku nuksala da pi shem ba ubom I udi sigaret ki lengo kumno kum te ubri ubom I udi sigaret ne udi kya ne halai ne ule ke ba em lang salang kampudia dada de ya ki we ki ba biang ba bet hila perkhat kum we tin obi ong ba ubri la ngop ha to ka jing em ta jenjar hi le kumno ba pli ne yangi ki ba I bat phin sa ong bet balai kum tu brio bom I ule kum ni jat kam balai udi sigaret balai udi kyat balai ban khala le balai ule kam auria kam nakai khaga chaka ba phin kan tu kan pham le ne ba kersan ya u ne ka ni stigmatize la ne ni kedok ti man lan ne ban nang pen ram su shu khaga chaka ba unang khlan ya kata ka jing ban la ban wenge kata ka jing e ka ba udon ka sing ba ka jing tulot jong ka jing em penban unang jinjar susu nomor balai yang ni lakhen kum kita gibri ku bawan hian no blai te habalong kum ta balong ba e bha yang ni bat em te kum bong manu we na ki riu start riu champang jong ka em lang salang jong ni ba wat nam quality ba ubriu kibriu ki ba dundan di duna khmat ha em lang ha khot met ki de ke balawan hian na beneng yang ni ro la kha na kibriu nang ba kimi pa dong ni dengi ro la em lang salang ka ba ya habya ling ba sibor ging ya lenti te kalong bola ma phi ada ni em ha no ta em lang salang ni em ku tahi ada ni yo ban em ha em lang salang ka ba biang ka bet jing em dungi ka biang ka bet wala ka dang jing dunan ada ni em ha ta ka em lang salang ka ba don ka akor ka burom tinggi nung ilong kutahi. Kina mar kata
Nyim dei man sutu bakla. Bangi ki bang dang dei ki brio pada duna har net ne ba biang ne. Iron kam ke jirap ye wei. Iron kam kita ke jingya. Pen I omnon kam man ya kedok ti la ne man stigmatize. Pandon ka stereotype ang tin pareng kaban sutu bakla pada pungwe. Wat ken yang ni bang ilong ki alien lana kita ginong we ke wan na po space nanti na sin beneng rengiru lawan hang ni berthei ke bawan ki we hi. Daga ba pi ya sutu kumta ka jing em jong ni ke lang salang kan don tang ka jing ke pu sudah. Adang nyem dan por ban ya kedok ti ki we nyem dan por ban ya bishar ki we ke ka jing em jong ni ka biang. Ni la dang isu em por ta man su bishar ki we la klem nang bangin ya wad ya ketenrai la ne kata hakajaka ban wad ya kala kunti ban pen baha ni lon por ban ban tau su ban su ya penrem yi we kemudian nang la su ban kiu sikman nama kata ba pisem ma don kino kibrio ki badon ki jingduna ki khotmet ki le ke ba ka emlang salang kam pedang ane ka ba pen kena ya ki jing emlang salang omnan ka ma pin kro ti ban su penrem yu le ne ka de ban berselok ane ban ya kersan dah kabaya ai kata counseling ane ka moral support ke badan kam ane ya kata ka jing kersan ke ban pelat ya u ne ka ban long ban ka jing ka khu ya ke salak om ya ke salam ni dia kata ka de ka jing tua jonga ku brio balaya nanti hagana ka jing em jongi namar bubun sin Syubola dah ngilek je mani mangi. Ya oh. Utu tu bumi tu ulah hok di. Tu strak kembali mani. Kembali kita. Biru ni habsan ni habsan stop ban ni habyak sai. Ngidan kijing thaj ban lek je mani, ngidan kijing thaj ban lek ek babha. Tamba habyak sai bai. Omba ong tang ba ngim I ngidan kata ka ngila lalong kum ki angel. Undang cukup ndai kita. Kabarang don ha ka jinglong do kum kibrio ni habya ya bat ni habya tresitom ban le ke bade ban le kum menta pa pi bang ayat kum ni ru la dangam don kata ka man sim man le stom ngan ya nganam la le te kum no mi pin su tu bang ubrio ubo mi I ula ban don ka bor ma phla umla ban don ka bor ma phla la dam don kata ka jing persang mangi kibrio ngilong juhi te man la kibrio man la way po way habdan kata kaman sia man tristom barang ngaleran man bat ini white chain ni ding du balik uba ngalatip ban yarap yang ka jingnya jingjeng jonga ka jingem mot nganam la le barang aya krem ini white chain nganam la le tegadi ka pan pa bang ni gibriu don kam ka jingnya kan piu yu way da ka baya persang pada ka ba persang man le ya ke kepada ban le angkat maka jing kersan nang ke salah tengah nget ba pi ki perlu kerja jonga ke la sutu hi ya ke ka bang akwa ban persai dan ne ban yarap lem ya ke imlang salang jongi te ba pidon kono jing ajing mut ru karpat pi ban pin poi syaka jing tip ke jonga leng ba ki comment su per ke jong pi hakani ke channel ke jonga te kublai shibun bat ngakarpat pi ba pinjarap lem yang dekat ba pila la ka bor ka sor tak apa share, like, subscribe, hak channel ke jonga. Kublai shibun.